Ngiem haki por ki bastat adu kata-kata. Bagi bagi sengiru ki jait wut kalam dala ban perkat kalam dala ban sengotho mentang la jankut sauniu benai yayong. Shisha ka por ka stat palat. Shisha ki sengiru ki jait stat adu kata-kata. Balai ka jait stat namarba ki AK baro i ka bagaktin ka jong blay ka yathu. Ya ka ka bagaktin ka jong blay la nang pendap. Ban ngi na ka sengi bai ka wai pu ka ktien ya ka bagaktin ka jong blay ka yathu ulpa la nang pendap hakmat jong pihi. La yo ya ka. Ngai ngo yu blay. Ya ka ba wa hangi ya ka bangi la bani ka pertai baro ka wai menta lang baga YouTube lang baga ne ka internet. Lang bagi social media ngi hakmat jongi la penyang hakmat jongi labo hakmat jongi ban yo gini ki baro. Mereka jingkli ke long hatu fi sengotho na empat. Bagata ka tho yangi bangin pai show blay. Bangin kelak ke bemut. Pat ya ka bangin ya suk badu blay. Namar ka por kala stat baga jingwan ke jong trai kala ajan bakal along ha ka jingkang ong gaktin ke jong blay. Tadi tangim dan por show ban ya le lengai bagani ka perthai ne bangin yo thia bagani ka perthai. Nane bangin kain sting, ia kata ke jing kain sting ke jongi daga bangi yat daga jabing ke jongi, dan daga ke jing songtho ke jongi. Kan mau baka jingwan ke jong try ke along hajan. Badeng ta kani ke sngi ke kwa ban kren ia kani ke subject artli ki jing sngosi. Lani ki arjat ki jing sngosi. Fitip dan arjat ki jing sngosi. Ia ke banga kwa ban ia kren bat pi ia kani ke step ke bamenta. Tadeng ta fi sngosi ko mno menta. Fi sngosi phim dan pisa ne fi sngosi iba phim dan bam dan di hayeng asam ne fi sngosi iba ne vlog jong phi u yat bagane ka perthai ne fi sngosi ba kambyang ta kam ka jam ka jong phi sngosi ne bi pang ne fi sngosi ne ba phim long ko ba ki wei ki long phim dan ko ba ki wei ki dan se ka jabing ka jong phi ka yat bai tamun su perkhat bi tu paramarjan jong phi balai utai udan balai ngangam dan Nane ban shuya bishni haki office utai ulong kum tai bagatai galong kum tai balai bangapat ngam long kum ki. Tadeng tam kini gidi jing susi am ki bakin jado. Kani gidi jing susi ka baning kong am babon ki brief ki sngosi agane ka benta. Ki sngosi bam dan di bam dan jainkup bam dan jainsem bam dan ban ita ki ying ki sem bam dan jaka bam dan puta ki sngosi ka bakum kita. Dan ki jing susi namar fi dan ki jing ka jim ke jong fi sngosi namar fi pang fi tam ko mga ong fi do mene bau doktor ong mamla shom ben kia fi sngosi ya kata. Ka kwa banong fi babon ki jing ya kendo ka jim ke jong fi ka bawan ra ya ke jing susi. Baka ni ka dai ka jing susi ka bakin jado. Ka baning kong galong ka ni ka jing susi ka bakin jado. Balada fi susi hagane ke jing susi ke bakin jado kane ke jing susi ke bakin jado kanomi alami fi shinoru penban kanang pen kuslai sho ya pi penban kanang ban khia ke jim ke jong pi penban kane ke jing susi kanang la ban ke jap ban ke jit ya kata ke jingim ke jong pi wat kata ke jingmut je perkat jong pi ban shim no ru wat kata ke kot ke khia na pi kane ke jing susi kala ban kta ke jingmut je perkat ke jong pi Deng ta bakasawan ke jingpang depression ke jingpang anxiety kita ke jingpang ki doktor ki ala ke jong ka kerteng. Tadeng ta kwa banong ifi ke ne gesngi. Lada pidon ye ke ne ke jingsusi ke bakin jado. Lene kata ke jingsusi ke bakin ja perthai. Kadai fi ban pai no show blay. Tadeng ta kwa banong ifi ke ne gesngi. Jiso wat ki kuslai na ka dono jang fi ne wat ship ting wang wat kuslai ke efin bam na ke efin di ne wat kuslai ka ta ka met jang fi ke efin kup wang wat kuslai ke bakumita na marla fi lawat choi ke hima ke jong blay ba de ka hok ke jong o ya ki baro an sa ailang tam hafi ka bible ka ong hang ne ba ngim dai ban kuslai tadeng ta kwa banong fi ke ne ka ski ke mamta wat kuslai ha ka ta ka bakin jado ke jong fi ne wat susi ha ka ki ja ha ka jim ke jong fi Namar kani ke jingja kamdei kaban pen snew ya fi kani ke jingja kamdei kaban pen jot ya fi na kaban ra jing tim fi kani ke jingja kadei ke jingja kaban pen kala bamut ya fi. Fidan ke jingsi bakin jado ngai utrayan pen kala ya kani ke jingsusi ke bakin jado syaka buram ke jong blai. Lada fi shung sngosi sa ka bakin jado kani kan bamdo ya fi. Tadeng ta kwa badong ya fi. Ke jing sngo bah jong kado kam sngo bha ho blai nane ke jing sngo si ru kata ka bakin jado kam nom la ban pen sngo bha yo blai tadeng ta kwa banong fi ne keski lagi khun jong pi kim yat bet ne ki im kata ka drugs ki im kata ka kiat ne ki im kata ka khalai ka tanglang ne ka auria ki im kata ka jingim ka bajot am wat nom sngo si ban chu sngo si kum to
วันนมสงสีอากับกันจะดอกบนเสียนบางนี่กี่คนจะพี่กิลองเนี่ยในอุตงาจงพี่ลองเนี่ยนี่กี่บ่ายยังกี่จงพี่กิลองกเนี่ยกับเป็นทุดยาพี่บักกับเป็นดุเทียดุเดมยาพี่กับเป็นลองวัดหาดุแบบพิมนั่งชูบันบามบันดีมันดนจิงมัดชูวัดหากตะกบามกดีกี่จงพี่ชุกุสไลพี่ยาเริ่มเชนงตั้งพี่สงกุมาพิมยาชูอักสุรกสงพี่ลาชูเปรฮัสุนพี่ยาฮัลเลอร์นามาร์กินี่กี่จิงสงสีกี่บัวันฮาพี่กันนี่ก็ได้กี่จิงสงสีกับบักเกนจะดอกกันนี่ก็ได้กี่จิงสงสีกับบันนึงกองพังกแกรนมันตาบันกว่าบน้องฟีลาดาพี่ลองกุมตากว่าบน้องฟีกันนี่ก็จิงสงสีกำได้บอกพินชุกดเนาะตั้งแต่ตะจิงสงสีแล้วกันนี่ก็จิงสงสีตัวอาเบพินพายชูเบลย์ดูเบลย์เลยกี่คำบ่ากตาก็ได้กับบันนึงกองบันกว่าบันแกรนพายชูเบลย์พายชูจิสูยามกระปาดอีกจิงสเนกจงอูบัดฮาฟยามขมัดจงเบลย์กจิงยามกจงฟีกำจุลองเลนไอฮะขมัดจงเบลย์กจิงยามกจงฟีกจิงอุดกจงฟีกับไบเบิลก็อังบุนพลังยี่กตะกี้อุมัดจงฟีกตะกี้ลวสเนกจงอูความอันปุลีกันนี่ก็ขัดกันนี่ก็ปอดก็อังกุมนี่ก็ตีนจงเบลย์สามสันพนเรียวก็ขัดบพรากอังกุมนี่เมนเยายี่กจิงยาสักมาจงอาตัวแทบยี่กอุมัดจงอาหากลวสเนกจงมีหาตุกิมดันhaka kitab jong me tadeng tang kwa ban ong ye phi haka ni ka sngi utrayam uthep ye ketaki ummat jong phi ketaki lwasni ge jong u bat ki don haka kitab ge jong blai bang kwa ban ong ye phi la fil ayam khmat jong blai shisha la da fil ayam hakmat jong utrayam unum pen le no e ye ketaki ummat ge jong phi unjubab barang ngai kita ki jing sosi in kala ge jing kemen kita ki jing do jing kermen jo fi kan wan shaga jing kermen la pi kwa ban so si ru em pinum sung si sho la da fla yo ya ka jing kermen ka jong trai tani ta wanum kuslai trai o wat kuslai tip ima una dong shadong tani ta wat kuslai ki ke ru ngong i fi bun sin ngi shuk slai ke e kuslai ke e ngi kuslai ngi yo kam ne kuslai yo lok ne kuslai tip long kum no ka future ke wat kuslai kitang ong i fi wat kuslai wat nom sungusi iru ye bokum kita si boy pimpat yo kam wat sungusi namar pimpat yo kam na si pimpat yo kendo utau life partner ke jim jong piru wat nom sungusi nam dagata ki priu kila ban kren ye pi le sikin penrem ye fi nekin kli fi bon sin ka thanga ban sim fi sungusi ka kwa ban ong fi ublei la pan kre da ka best tam ta jong fi lada phim sungusi padai ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi ublei am udan ban le ki kam ba wat nom sungusi udan bala pan mong ru ka dok not jong fi dalam samlau la e fi sngosi wanum sngosi ka bagum kata dalau e fi menta yero yo try umpat e fi hado da yok khon yok ti udang e menta praise the lord lem piru samlah fi du shenrang na kwa banong fi la da ka ne ka breu ka e fi ne ka samla ka fi praise the lord mlelei kamat e fi mlelei ha sngosi to ai ba ki sngosi pa ka jong fi ka nam de ban wan hado men step ai ba kan sa tang shimit ai ba men step kan wan ka jing kaman tadeng ta shania outrai open kerja khanang ini gabriel namar umman bagani gabriel kan long ka life partner jong fi namar kan sapen huri hurai ke jim jong fi hadian tadeng ta ya phiru gabriel ka kwa long la ne samlau efm breast praise the lord bo ble kwa bo fi bin ya shong bo ne gabriel kwa bo pin don ka ta ke jide bo ne gabriel namar bo ne gabriel un sawan ra shai ke jing thang gi bo bon hadian ta ka daw utrai open kan ria tadeng ta kwa bo fi waju sosi ge ba ja ke jim jong fi Pasio try sedang man rice, sedang man yaro, sedang man money. Apa yang gijing le, jing pang jistam money utrai. Barang ngai kita ki barok kin kelas ke jing kerku. Wadum kuslai. Barang ni kapon nga kwa ban keren ni ka bentapat, ka benta ka baar, ka jing susi ka baar. Ka jing susi manengkong ke jing susi ka bakin jadok mentangan keren ni ka jing susi ka bakin jaman sim. Ya ka bangila ban shem ha ni kapon na ar ki korin ka lenong ba nyaw ni ka dekot ka bakandai. Ka Bible ka ongkom ni mentanga kemen ken omda lele nabala shu pensusi api. Henry naba la pensusi api ya ka ban kala ka bamut namar la pensusi riu blay api. Bagumta ba pinom sha do haki aka ru dangi. Namar kata ka jing susi beriu blay ka penlong ka jing kala ka bamut sha ka jing em ka bambabi shu. Henry ke jing susi ke jong ke pertai ka long ka jing yap ko mangal ongi pi mene ke jing susi ka bakin jadok ke jing susi ka bakin ja pertai ke jing susi jong ke pertai ka long ka jing yap ta ka dawat nom susi ta ka jing susi ke bakin ja pertai wa nom susi ta ka jing susi ka bakin jadok ke jong pi to ai
bagata barok kan kelah bangangai hagani ka por ngan kren ro gani ka benta ka baar ka jingsosi ka bagan jaman sim tadeng ta kwa banong ipi gani ka sngi lada fi sngosi hagata ka bakan jaman sim ei ubri ubo sngosi ka bagan jaman sim udai ta ubri um bo snotho bo yai ladi ha ka pop usngotho bo le pop yu blai usngotho bo la le persha yu blai usngotho bo la jingai no blai usngotho bo la le pop yu blai usngotho bo blai usngosi yu deyang ta kan kawan pat kane ka jingsngewsih ka beriu blai bat kane ka jingsngewsih ka beriu blai kalam syagat jingim tadeng ta am babon ki beri kim snowsi hagane ka benta ban snowsi bangala le pop yu blai la fila le pop yu blai am snowsi no amanda ka sngi la fila le persha yu blai snowsi no hagane ka sngi la fila le sarong yu blai snowsi no amanda ka sngi lada pi fila le yang tigi aka ka bau blai am snow ham kala ka bamut hagane ka sngi snowsi no bangala jengai no blai ngala le persha yu blai ngala em ga jing em ka bathala thalen ngala em ga jing em ka bal sakma snowsi agane ka sngi namar kane ka jing snowsi ga jong pi ka long ka ba kham koridor ban ya ka ta ka jing snowsi ka ba kanja do ne ta ka jing snowsi ka ba komno da ka babel ke thu yangi ka ya thu ingi hang ne namar la pen snowsi riu blai ya fi ba kom ta phinom sha do haki eru dangi namar kata ka jing snowsi bariu blai ka penlong ka jing kala ka bamut syaga jing penem ka bamba bisho lada fi don ni ka jing snowsi agani ka sngi fila jangai no blai ukon sorong oria ho ula jangai no pa ula snowsi bat ula yang na kata ka jaka bat ula kala ka bamut agata ka sngi man lai pai shau pa man kwa banong ifi kata ka dei ka babatam ya ka ba finle nam ta ka jing em ga jong fi what I begini ka donut jong pi kan long ka donut ka sarang what I begini ka donut pi kan long ka donut ka bapen ne ka bile persha yu blai bile persha yu blai am fiatan ko bo blai am pin mat jing shisha namar fiatan ko baru tau ba la pi am u blai u kam tadai ta ka ban ong fi la fiatan ko sha u blai am pin jot udan we breu ba tau di reuniam ba kerteng usol jong ka tarsas udai u ba men siem udai u ba sarang uya kendu badu ba shisha uya kendu badu jisu ongi u kumne kalong ka ba men kerjat persya igiding tendong ngalong uding tendong men kerjat yanga menilek persya yanga men mong yeladi milek persya yanga men saw yeladi milek persya yanga men yap yeladi kalong ka ba badilek persya ya uding tendong tadai tanga kwa banong ifi wana milek persya badu blai markatakan long persya ya pihi to ai hagani ka sngi pin pai show blai ka tien ka jong blai ka ong naga sam ka basan phuwei kani ka khot ka ba khat nyau ka ong kumni ki jing knya ki jong blai ka long ka men sim ka balwet ka donut ka balwet bat ka bas ngosi a u blai menom iben la fi yam khamat jong blai pi wan ka donut ka balwet pi ngosi namar ki pop i ka ba pi fil ale u blai pi sngosi bila jangai no blai pi sngosi bila ile persya ya blai na kwa banong ifi ka ka sngi kata ka download ka balwet ba kata ka download ka basngosi blai unom iben baru blai un pen kala ya kata ka jing sngosi ki jong fisha ka jing em badeng da ka tin ka jong blai ka ong ro hang ni jacob no ba saw ka khot ba pra ka ong kum ni tu wan hajan u blai te un wan hajan ya pi to thet no ya la ki ti ko pi ki ba pop bat to pen khoi no ela ki download ko pi ki ba snrop man sim ka babel ka ong hang ta to thet no ela ki ti ko pi ki ba pop thet no ki ti na ka perthai what I've in ku blai ti what I've in bit ja clear but ka perthai thet no ela ki ti ong try ko pi ki ba pop to pen khoi no ela ki download ko pi ki ba snrop man sim ko pi ki ba arsap man sim ong try to kala ka ba mut no pen khoi no ela ka download ka babel ka ong ni to pin snow la not cop but to pin snow si but to pin yam ka babel ka ong ye kata to pin snow la not cop namar la pin snow la not menta dala poi shisha kata ka por em pin la not shisha
Kajing lanot kamdai ka batang shiminet arminet kajing lanot syabam jikot. Kajing lanot syakata kabam kut syu. Kajing lanot adu jok agapung gading. Tading ta sngo lanot no menta. Namar pi jingai no blay. Namar fi klem nget ru yeu Jisu. Pi penlong yu Jisu tang ko mubriu. Pi penlong yu Jisu bathala thaleng. Pi khot pi sin yu Jisu digi kerteng ki baper. Sngo lanot no menta. Namar yo pi lanot te bom jikut namar pimla banyelek persya bat ublay. Pimla banyelek persya bat u Jisu. Nada fiatin ko bat u ko mga ong na do mene. Pin jot da ka jot shisha. Tading tanga kwa ban kerpat ifi ka negasngi. Tet no ikakti pi. Nagi pop jong pi pen kot yaga download ka jong pi ki ba asap men sim. Maka Bible tu pin sngo lanot kop bat pin sngo si bat tu pin yam namar ta ki pop ka jong pi bat tu ai ba on pin klano yaga ta ka jing ke jong pi shaga jing yam baga ta ka jing kemen jong pi shaga jing sngo si. Wanum kemen baga ni ka perthai mentaban hi ha baga ni ka perthai lene ban shu sngo tenat baga ni ka perthai vinyar ke baga ni ka perthai namar ka ta ka jing ke ka jong pi menta kan sakala long shaga jing yam. Ban yam bom jikut senan. Hapung gading. Ban lenyar kumba utu ruspa u lenyar. Ya kabau Jisu ai. Ya katu ka parsi chipang lasras ba utau ruspa. Usoy tanun ka ang u lenyar. Hakapung gading. On pen kredit yu met labat sgi. Sya bom jikut ka deke jaka jong ka jing lenyar. Lada usoy tanun lenyar ka no tampir pin lenyar. Katin ke jong blay ka ong jimen pa kal nong ba arpau rekat bispau tiu tau soitan bu syukor ka pertai on berat no isata ka punggading. Oh ka tan ka jinjar. Tading ta kalano kat bagapor kadang don. Yam sngo si no da ka jing so si ka bagan jaman sim. Namar bu trai ula janwan. Ka Bible ka ong komne. To ai ban pen kalano ya kata ka jing rki jong pi ka jing yam bat ya kata ka jing kemen jong pi ka jing so si. Wat nom rki wat nom sngo kemen ba kani ka perthai. To fin penrit yel dia khamat utrai ti un pen kraw ya fi. Penrit yel dia kani ka sngi yam. Ubartimius ula yam khamat jong Jisu namar bo dei wa matla. Bon ki bri ki matla haga bakan jaman sim. Bon ki bri ki duk haga bakan jaman sim regi sngo biang ki sngo tof. Ko aban ong fi ka ni ka sngi wat nom sngo tof namar kata ka tof ka jong fi ka jing im kan kala rof. Sya bom jukut adu jok. Tadi wat nom tof namar pimla ban tof yu ba tof. Tadi ta nga kren ya ka ketin le se ka mong ka do no jong fi nga kwa ban pen mong ka ni ka sngi namar ba kata ka jing mong kan don ka jing pen kia. Ba nga ngai ka ni ka jing mong kam dei ba pin dom yanga ndai fin kala ka bomut. Pin pai shu blai tu pen rit el dia khamat jong blai. Un pen kraw ya fi. Ba ka ni ka khot ka ban riu ka ong ni. U ai ka jing e ka ba kambon ni ta ki ba pen rit. Ong hani henry u ai ka jing e ka ba kambon na ba kum ta la ong. U blai u yele persya i ba sngu kraw. Henry ya ki ba sngu rit u ai ka jing e u blai u yele persya i ba sngu kraw ki ba sngu sarong. Henry ya ta ki ba pen rit u ai ka jing e. Ka jing e ka de ka jing pen em. U ai ka jing pen em ya fi. Tading ta da fidan ke jing susi bagan jado pa shu blai to ai fidan ru ke ni ke jing susi ke bagan jaman sim to ai fin kalak bomot shisha wanum ya jangai do blai wanum mi le persya yu pediang yu Jisu na do mentagas ngi namar finum la ban ya lat na u hakawi gas ngi fin sai kendo yu hakawi gas ngi fin sai i umar khamat fin sai yo ban ya kren bat u pala da fidan jing dei menta em kan e than fin ya kren bat u kata gas ngi Pinum nang ban ang tang shikintin ru. Pinum nuot ban pej. Wat tang shiklip mat ru ya u. Kat baka por kadang dan. Ina duai ka ni ka por. Pediang yu Jisu. Ai ba pin wan da ka donut ka masngosi namar ka pop ka pila le. Pila chengai no blay. Pila le persya yu blay. Fiklam nget yu Jisu. Kata di ka pop em ka bacin chartam. Ina duai. Pediang yu trai. Ina duai. Ong bat ngai ka ni ka jing duai. Ong trai Jisu. Ngawan da ka donut ka baluet. Da ka donut ka basnosi. Namar nga snotho. Mangala jengay na miya try. Ngawan ro try. Da ka jinget. Baro siya katangam nget. Ray man takas ngingang nget. Pameme de utray. Pameo de usim gisim. Utray ki try. Jisu nga kalaka bamot. Pangalaray ban no ikapertay. Me ma pigi pop jonga ko try.
kiba bon satlak, kiba bon sertap. Hagani ka sngi tra nganget, ka bor ka snam jame ka sat yanga. Ba me pen khot yanga nakatingit baro. Nagataka light ka let baro. Nagataka pap ka sang baro. Me map yang hatrai. Me sat khot yanga. Pada duk mentaka sngi. Ngan bot ime Jisu. Wan hadok not jonga. Men long utrai jonga. Hagal tengu Jisu. Amen. Amen. Kau menduai nanti jong fi ni kapor. Try nga sungu nam tan gi khon gi jong me. Kila kala ka bomot agapor ka babiang. Kila ra gi kti ba try shisha. Kila yam kamat jong me. Daga donut ka balwet daga donut ka basosi. Kila IT la di heme try nga tip menum kan tat yaki. Compare ka pop yo kila le en re mentaga sngi ba kila sngoto ika ka pop. Pada ba kila sngoto ba kila jengai na me try. Ba kila yam kamat jong me, ba kila kerpat akamat jong me. Mari ublay bos ngos nei bat ubam map ei. Pada do mentaga sngi dwai ko try men ker khu ni ki khon jong me. Ba anga kren fi nam mentaga sngi na mar fila penrit kil de kamat jong blay. Ublay unle ki kamba nam mentaga sngi jing penem kala wan na pi. Kong ke jing penem kala wan na pi. Do mentaga sngi fi ni i ba ka jing ke jong fi kala kala. Ke jing ke jong fi shisha. Ka Nongthymmai men sem ba khoi wan. Ka jing jong ni ki khon. Me men penyat ki men ya ke jing jong ki na do mentaga sngi. Try menya lam ki daga bor jong me. Try no mentaga sngi mdan so no ubala ban kni no e daga jing kemen ke jong try na ga download ke jong fi. Daga dai ke jing ke jing ele daga dai ke jing yap na ne ke jing pang ke jing stam ke jing kerdo kata ka nomla ban tu no ya kata ka jing kemen ke bo try lo ai pi. Namar pila yo ya ka jing pen em pila yo Jisu. Ba dua nga ker khu fi no mentaga sngi. Pinyai sha pinyai ne hado ka bakot. Tang kita ki bi ne hado ka bakot. Uta unyo la im ang gaktin ng jong blay mga duay nga garkuy fi ni kasngi arting ng Jisu nang benem. Amen. Amen. Trying garkuy fi pinangya na gabor siya gabor. Pinangya na gajinget siya gajinget. Ladadon kibahiyeng kibasem gajong fi la se kiba nang yele persya yu blay kiba jingay no blay. Sa sanin ni video siya ki na siya para jong fi. Nangay ka lang jing garkuy ki. Trying garkuy fi ko blay sibon. Amen.